hato baro kin laite ne kindiat ngot ujesu shimila juba bait habaki bru ki kli ya kanega jinkali ujesu ong em baro kin nam laite ne ujesu shimila ong hoid baro kin laite henry ujesu ong persyam bandrong lemba ka kerdop pakim mut haba ujesu ong baro ki bru kimju persyam bandrong lemba ka kerdop bakim padu jisuang ka ju ka por ya ka jubab ya ka jingkali baro kinam laitim persyamban rong lemba ka kerdop bakim ngi baro ngitip ladad ngi haban rong lemba ka kerdop bakim ngi haban pan persyamban pendrit ya lade ladangi don ge jingkit bakia ngi haban ino ya ka jingkit bakia ladangi ra ya ki plabahe ladangi persyamban rong lemba ka kerdop bakim lese ngimban seben ino sisundon ya ka pla ki bahe nama rengkat bat ka pla bahe lese ngimla ban rong lemba ka kerdop bakim ladangi long ki bas ngai ngireben traishutam ban long ki bas kabaraiko namar ka kerdop kanumla balong kabapin hene pendri namar ka kerdop bakim kadon tang shi size bad ngideben persyang ban pinbiang yalade knamba ka kerdop bakim kanai ladi ngi bandrong bunsi ngi perkat ka kerdop kan kalaban long flexible ngi persyang banong ka kerdop flexible kabamol kat kum ga jingkwa jongi ka kerdop kan hene kandri henre jisu wong ka kerdop kamla ban penhe ne barit kaju ka size kane kalong ka kerdop ka bau jisu wong ka jinglong jong ka hima ublay tan kawe ka kerdop kadon kawe ka size bad kata ka jinglong jong kata kerdop kapidiang tangki bruyu ba kiba iya ringkat kata ka kerdan jangga kerdop kitu kibatam kimla rungshu kita kibahe kimla rungshu tengia ben ino bun kie kieba